Kesengi berpulai, harga keteng, bau kun mesti berkut, amen. Kutrai Yesus penselek yangi, dan mesti berkut jomeh. Kikam jong ki apostol. Kalau nong kawakat san. Ladan kibril ki balawan na Judea sya Antioch bakila sedang banhikaya ki bangai. Pin amlaj im lemda pi syaot share kembah hukum ke anya Moses. Paulus Barnabas kilai sait niating bakilai kajia bat ki sepangkane. Kumta larai Paulus Barnabas bat katu kat ningut ki weipat ki de ban lecha Jerusalem ban kendu ki apostol bat ketumen kisan sepangkane kakam. Lalej on ki dah kabalang bat haba kilalej lingba ka Phoenicia bat ka Samaria kilai tu kumnu ki gentle kila phai sya ublei. Kani ka kubol kala penkemen sikat dai ki para bangai barok. Haba kila poi ha Jerusalem kila priang subhai ki dah kabalang. Da ki apostol wa kita men kisan. Haba ha kiba kila yathu eki baro ba ublei ulale daki. Henry kirungai ki badai nakaliang jong ki Farisi kila pen bat kila ong. Ki dai ban syaot share bat dai ban yathu ki ban ko ungu ya ka an Moses. Ki apostol wa kita men kisan kila kendu lang ban perkhat sepangkani kakam. Hadirin ke jingata ini ke Baslam, Petrus ulayang ba ulaong. Ko para bangai. Pitip balas lamba ublay ulajit yang ana preng jong pi ban yalap ke kubor ki gentle. Kenang ba kindup yo sngow bat kingai. Bat ublay ba itu ki do nur jong ki brio lapan iya la ka jing menjuri ki gentle. Da ka ba ay siam ba ko yaki, kumba ula ay hangi. Syam penya pher hap preng jongi ba jongki. Bat lapan ko yaki do nur jongki namar ba kilangai. Ti kumta balai kain pikwa ban tunjuk ka sandur ublay menta da ka batenrong ka jingkit haki ingdong jongki rungai ya ka ba kikpa temen jongi lemne mangi hiru ngimla ban kit nginget bat ngenlaj da ka jingai jong utrai Jisu kembalong maki. Upai ba baro ulas ngap jar bat habaki layo sngo ba Barnabas bat Paulus kilaya thu ya kidak pela bat ki kamba ba ublay ulale lingba jungki hapdeng ki gentle. Haba kiladap kren u Jacob ulaong. Tu sya skor yang aku para bangai. U Simon uladap batai kumno ublay ulale jengo ki gentle. Banjit napdeng jungki upat uban long ujong uhi. Kiktian jong kinong yutu lupa ki haptik bat kani. Kumba ko jinto ka ong. Hadin kani ngadwan pai utrai ong. Bat ngan penyangi ka yeng udabet ka bala kelem. Ngan penyangi ka na ka jingjat bat ngan tay biang ka. Bat kumta ki weipat ki benriu kin wat ya utrai. Baro ki jentel ya ki bangalakot ban long ki jongahi. Kumni utrai ong. Ubala pentip ya kani las lemba. Ha ka jing perkat jonga ujakop ula penbuat. Ngimdai ban penwit ya ki jentel ki bapai sya ublay. Henry ngidai ban syutho asyiti ban yathu yaki. Bakin kiar na kanu ka jenbam. Kekenja jengbam bala terwah ki belai thau. Na kirukom yasyong bala adong. Na kanu kemerat bala kerwaj bat na kasnam. Na baya ka anyu Moses la puli la slemba haki sinakok man kasabat. Bade kiktien jong ulayalap haman kisinong. Tiki apostol bak temen kesan lembat kabalang baro kawai. Kilarai banjit katu kat ningut kirang ba na pedeng upat ba. Badwan pa ki si Antioch. Ringkat baru Paulus baru Barnabas. Kila jet Judas balakot Barsabas baru Silas. Arngut kirang ba kiba kibara bangai kinyo burom sibun Kila pa ki baru kani ka siti harum. Ngi ki apostol bak temen kisan ki para bangai jongpi ngi ai kublai ki para bangai gentle ki basyong ha Antioch Syria bat Cilicia. Ngilai osngo badan katu kat ningut ki brio na preng jungi ki balalej ban pun kulmar bat pun kesulai jingmut ya pi dai ki tien jongki. Kim chim yo bor nangi ban le kani. Kumta ngilai kendu lang. Bat ngila menjur lang banjit katu kat ningut kinong lam kubor bat ban pa yaki syapi. Kin le lang bat kilok ba ie jungi u Barnabas bat u Paulus. Kibala pai la ka jing hakakam jong utrai jungi u Jesu Christ. Tikum tangi pa syapi ya u Judas bat u Silas. Bakin ya tu api daladi ya ka juk ka bangila tho. U mensiam bokut ula ibet bat mangiru. Ban ampen kit hapi palat ya kabadon kam
wat bam ke jing bam bala terwah ki blai thau wat bam snam wat bam kamrat bala kharwat bat tu kiar na kerukom ya shong bala adong pinle bhala da pikiar na kini ki ai khu blai kinongra kubor onda kila pha eki kila le cha Antiok hangta kila lumlang eki rungai baro ba kila eki yakane ka sithi haba ki pai ba kila pule kata ka sithi kila dap da ka jingkmen na ka benta ka kubor ba pensilur ujudas ba Silas ki balong arstat kinong yathu lupa kila cleanse lem bat ki para bangai da ka ba ken pham lem bat ban pensong shit yaki anda kila sa katu ka ni por hangta la pha no yaki haka jingsuk jingsan da ki para bangai bat kila lek phai sya kitu ki bala pha yaki Henry Silas ularai banang sa hangta Paulus bat Barnabas kila sa katu ka ni por ha Antiok lembat bun ki weipat kila hikai ba kila yalap ka ktien utrai katu ka ni por hadien Paulus ula ong ha Barnabas yang ini lek pet biang ya ki para bangai jungi haman la kisdong ha ki bang ila yalap ka ktien utrai bat bandup tip kumnu ki along Barnabas ula kwa ban yalam bat ki ya Yohanes Markus Henry Paulus sngau dei ban sim ya namar ba sim sa bat ki hadu bakut ka kam jengki Henry ula ino ya ki hapam philia kila ini ajur paramaki ba kila khlat lok Barnabas ula sim ya Markus ba ula lek dakalieng sa Cyprus Paulus bat ula jit ya Silas bat ula mibak anda ki para bangai kila IT ya ha ka jing sumar sukher utrai ula lek keleng ke Syria ba ke Cilicia bat ula pen scam ya ki balang kaktien jong utrai ngi sungungu ya ublay kedorbar baningkong jong kabalang ha Jerusalem ngi ba karukom penyaj ha kabalang jong utrai jungi Yesus Kristus karukom ban penyaj iki kam kijam habadon kanu ka jingkeli sepang ka jinget habadon kanu ka jing artatien sepang banrai kanu ka ba ublay ulapan pau ba kanu ka dei ka ba wan mun sim khut ba kanu ka dei ka ba wan na ka jing sngo jungi simet kabalang kala ya jiai lum barobor na kawai ka por sa kawai ka por na kawai ka spa snem sa kawai ka spa snem banyalum lang ki apostol bat hadin junki apostol kinong buat junki apostol ki bishop ki alum lang bat kia thir jingmut kia dwai kia pan jing shai hadin kata ki sapenmi ya ka jing hikai jong kabalang ban ong ba ka tien jong ublay kanu ka benta jong ka tien jong ublay kadai kani ka jing hikai ka ba ka tien jong ublay ka ai kani ka di kurkom le jong kabalang na du hendai hentai bat kani ka di kurkom le ka bangidang sem ha kabalang Katolik kabarang yai le hadu menta ya kani ka kurkom le jong ki apostol ka jing sngo ya karai jong ka jinget ya kirai sepang ki bakongsan ha ka jinget jungi ne ya ka ai ka bangi dei ban ngai om jula rai om la ban rai da ka jing sngo jong ubriu simet na ta dau don kam ye kitu ki badon ya ka bor don kam ye kitu ki badon ka ikhtiar bakini kendu lang bat hadien jong kata da ka bor jong mensim bakut ngila ban sung thu ka ai ka ba mangi ngi dei ban ngai la ne ka ai ka ba ublay upen shai ya haling ba ka tien ka jong kalong ka ba masibun la dangi shania tang haladi simet barong ba ublay ukran hanga da ngasngo kumni ta kadaw ngan le no kumni kata ka de ka ba masibun ha ka jing em jingi namar balay ngila ngi de ban kenmau ba ka sur ka bakran hangi iwe pewe kala ban wan na mensim bakut kala ban wan na ka jing sngo jingi simet na kur kam perkhat jingi kala ban wan na mensim paman ta kadaw manu ban rai ngidon kam ekanika gift of discernment ha ka jing em simet ngidon kam ro ekanika gift of discernment ha ka balang borok kawai kapedeng jung ka jingkeli ba kanong rem jung ki gentle lani ka jinget jung ki gentle ka jingkeli kapedeng jung ki jingkeli jung ka dorbar baningkong ha Jerusalem ka dei ha ka no ka rukom ki gentle ki laj em hatu don kam ne em ki bakin ot share don kam ne em ki bakin pediang ban long sokum ki ju don kam ne em ki bakin buat kita ka jingkai borok khat jung ka an Moses kam tam ka jing ot share kata ka dei ka nongrem lani kata ka dei ka jingya pher jingmut ka bawan ha ka balang ha ka spa snem ka baningkong namar balai
hakabaning kong buon kide ki ju ki bala kelas karniam Kristan ki bala ngai hau Jisu habau Petrus ulah sedang banyalap hau Cornelius ki badai ki gentle kila sedang badi bandrung hapo kabalang kumju dak jingalap jong Paulus bar Barnabas ki gentle kila rung hakabalang bana kata kadau ki don ki ju ki baong ba David or share ki kani kala penmi ka jingate ai ni akabajur bat Paulus bar Barnabas nata kadau maki kila rai ban lek sha Jerusalem ban pan ka jing pensyai na ki apostol hakanu kurkom ngen le ka ka ba kanong rim jong ka jing lek jong ki gentle but Petrus ulakren hakani ka dorbar ukren syai baru ong ba ka jing lek jong ki gentle kalong baik da ka jing ai jong Jesu Christ kuju karukom ru ki juru ki lek de da ka jing ai Jesu Christ hakaju karukom ru ki gentle ki lek de da ka jing ai jong Jesu Christ nakata kadau om don kam jing ot share om don kam ban cha te biang haka ka hukum ya ki pai ba Israel khamtam ka jing ot share ban kelas wa sakaniam ju ngiyo jing ai ngiyo jing bam jukun ngilat da ka jinget jungi lingba ka jing ai ka ba Jesus Christ ai ba da ka jinget jungi bangi pediang ya ka jing ai jong Jesus Christ ngi ba Petrus ningkong open shai ba de ublei ba pen iya ka ni ka dak ka shin ha ka ba ma the sei ka jing ai kumba ai ki apostle kumba ai ki senran ju ha ka ju kurkom ru ai ha ka ying ka sem jong Cornelius nata ka daw ka de ka dak ka shin ba ublei updiang hun ya ki gentle ru ba ken lach da ka khubor ba ka jing ai jong ka jing yap ba ka jing mi pat Jesus Christ na ka jing yap kani ka dei ka ba ki kwa ban hikai ba kwa ban ong ngio sngoy ka jing kran jong Petrus ngio sngoy ka jing kran jong Jacob hakasiti ka ba ki pha ka ba sngu tenat ka dei kani ki senran ki ong umensiam ba khut ula be ibet bat mangiru kanong rim jong kani ka dorbar ka bangi ong ba ki kendu lang kita ki ba her pateng na ki apostle jong Jesus Christ ki bangi ong ki bishop kanong rim jong kani ka dei umensiam ba khut bat kabalang umensiam ba khut bat kabalang kani ka dei ka wei ka ba ngiyu i sepang kasaki namar kasaki don arteli saki umensiam ba khut bat saki jong ki brio takadau ngiyu i ka gospel yu anesru Jisu ong onda umensiam ba khut wan mau sayang saki yang ala nang bakhat san dokhat ba arsan hadu bakut anda umensiam ba khut wan sayang saki yang om dei tang umensiam ba khut maphiru pin sayang saki yang namar filadon bat ngana du basdang kumju ki kam ki apostol nang basan dokhat balai puar ong kumna ka tien jong blai ko ong ki senran ki ong ngilong ki saki kini ki barokhai mangi ngilong ki saki na ngila don dengkat ba Jisu abat om dei tang mangi bar umensiam ba khut ngilong ki saki kini ki barokhai umensiam ba khut ubalong ka jing a jong blai ya ki tu baro ki ba ko ngu ya ka tien jong ki ba pediang ya ka jing ai jong lingba Jisu Christ unong pen jengi kani ka basngu tenat hakabalang nadu basedang bangi duai ba kani kan yai ne bangi tip ba umensiam ba khut undon ba uyai ne unum sya unum ailat bakani ka bor ka ikhtiar bakani ka jing saki kan long ka babakla handre ngingit scam bat ngiduai mentar bangidang pen krek na ka mentar ka jing jit ya pup ba thmai ngidon kam ban duai ban IT ban ong kenrat kumba mila IT ba umensiam ba khut long usaki bat kumju ka balang jumi kan long ka saki jit ya unong yalam uban yeng na ka bentar jumi kenrat ha kani ka spa snem ka ba arpwe ka jingi ka mentar ngidon kam ya me ko try Jisu ngidon kam unong yalam ubadap da mensiam jong me ikani kalau nong bakhatsan ka kut da ka jing pha ya Judas Barsabas baru Silas ringkat ba Barnabas ba Paulus ya Antioch pan sngo ki Kristan gentle ya karai jong ki apostol baro Silas haba khadu ularai ban sa ringkat na ba Paulus bat hakadin ke jingelek yalap ka baar ka ba Barnabas ba Paulus ki kwa ban lek pek yang gitu ki para bangai ba maki kilale yalap teng kadon ke jinge per jingmut hakara badai bat ka jingalam yo Yohanes Markus namar balai larangi pelek haki lenong ki ba khamhaswa lenong ba khatlai Yohanes Markus labut ningkong yo Barnabas bat ya Paulus ban lek yalap henry habopoi ha Pamfilia Yohanes Markus nakanu ka daw bangimtip at baklam tho aka Bible ulalik phai bang no sa Jerusalem but usa stang Barnabas bar Paulus nata ka daw Paulus usngo ba omday ban yalam ya
Henry Barnabas lah kuat banyalam yu takadau kami ka jing khlat lok no nakani nang ni sekmat ngin se ka jing alap ko Paulus ulej un salet ringkat bar uwei pat kata dai bar Silas un sabut ringkat lang bar Paulus ban le yalap tang ba hadin habut ngi yu biang ba Barnabas Yohanes Markus bar Paulus kidan biang ka jing dai ka bajan kemang yu ka si ti ba ar sa Timotheus lanang basau dekat khatwei nata de Kolosi lanang basau dekat basipau Paulus ukuntu ang pediang yo Markus natara Paulus ongro wanyalam yo Markus yang number boleh ula penyerap sibun yang kata kajing ong jong Paulus ko men ko para be ni penkot ya kani kalendong dak bangi dwai jur na kabenta kabalang ni dwai jur na kabenta kajinget ni dwai jur na kabenta kitu kibadon hakabor banyalam bikin dap do mensim bakut bikin yang na kabenta kajing sisa bat na kum kabalang kum mangi iwe pewe ki banget pada bat ki kristan baru bangin kenmau bangin syania than hakabor shimet hakajing sngau zongi larang ilet da kajing sngau ngin sabakla larang ilet da kajing sisha da kaba ailat ba mensi mukhut yalam yangi persya wat da kajing sngau zongi ru ngin salak banya hakalenti ka badai teng kajing sngau zongi kala ban yalam bakla henrei ka ke ba kabalang kalarai lang kala duai lang kajing pensyai ka tien jong blai bonsin kata kala ban yalam yangi banya dai ngi na kajing bakla ban ngit skam ba mun sim ko nya lam ya kabalang kumba ula lam mentala ar hajar snem un ya lam ru nang ni sakmat bat ngidwai na benta ukpa bakut ubat mai uba jisu hi insa ai ha kabalang any ro yo Jesus Christ junam la junam amen ba bneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha ukun jongi Jesus Christ men jongi ba kading zo kajing ai ka wala pan raham ki do no jongi do mun sim bakut kin kirsiu biang hangi ya kajing kerman berakar ku na menta kajing wan ka hima jongi to ai ba kajing ai jongi kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bad ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jongi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen em jongi sya satla ka pertai chami ublai jongi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen kudono kitam jisu tersin ai kemariam rap jongi kristan tu doai na minta jongi